Ka jingpule na ka kita bu amos kelenong ka balai ka record iway hadu pra bat kelenong ka basaw ka record khatway hadu khat ar to shashkor ko paj Israel ya kane ka ktien bau try ukran persha ya persha ya ka jaj ben riu baro ko way ka bangala wan ya lam da ri Egypt na ki jaj ben riu baro jong ka perthei ngal itu tang ya Tena markata ngan penshitom yapi na kabenta ki kamboman jong pi baro judon ma ki ba ya lejing let lang klem da yakod lupa hato using ujuker hu hapo klau lada shim yo mran hato using kun uju berngam na po krem lada shim yo aa hato kasim kajungan ha jinriam ka ba ha ka kendo klem da dungeon riam bapen up yaka Hato ka jinriam ka jukenthi hi na kendo haba klem da ngad aa hato juriu ka turoi hakishnong klem da penting ya gibriu hato ju urlong jing lanot hakishnong lada day utrai ubale ya kata da lele utrai ublei jule aa klem da penpau yala ka jingtmu jong u ha kinong jithu lupa kibalong ki shakri jong u Using ula kerfu uay ubamti utrai ublei ulakren uay uban yethu lupa ngala penjulor yapi kumba ublei ula penjulor ya ka Sodom bad Gomora bad phila long kum ka ding tella bala wen jenda na po ding penban phimshem wan phai satya shanga uong utrai na markata ngamot banle kumne yapi ko Israel tena marba ngamot banle kumne yapi to penkre banya kindu markman ya ublei jong pi ko Israel ktien jong utrai kasam san kat khot lai hadu henyo men step me yo sngo ye kasur jonga dang step nga kintiu yela ka jingkerpan nga ab bamen jubab Mem long ublei ubasngo ba ya kajingbomban mem sha ya kabasniu hakmat jome kibaker et kimshlan hakmat jome me ijli ya ki riu bomman mependu ya ki bakran lamler utrai u ijli ya ki riu thok bad ya ki bathrang snam henre manga namar kajingit bakrau jome ngan yo rung haying jome ngan mane ha ka temple bukhuin ngan ngu ngan dem yame ka gospel kat kum Matthews bukhuin klenong ka bapra kat khot arphulai hadu arphu hinyo u jisu ulakiu ha kaling bat ki senran kila le drinkat badu kendet kaleer ka bajur kalakhi ha ka duriao bat ki do kilas dang ban phalo ha kaling henry u jisu ulayothya Kisenran kila let kersiu yo topen im yangi ko kenrat kila ong ngi layab balei phishap tiang katne u jisu ula jabab phi kibarit sat ka jingen nang ta ulakhi bad ula hukum ya kaler bad kido bad kila jem jai baro kila lingo ngan ki ong ubriu ayu ubakum une Wat kaler bat kido ki ko ngu ya ka gospel jong utrai